Kajingyo kakong Ida Shisha Nongrang ka Kerdan Director General of Police DGP kejela kadai ke bala penlong ikipai ba kari khasi jantia ban sngo sorong namar ba kalong kesien ke baning kong du ba kalong kemi khasi kan yo ya kani Kerdan ke ba hakli du jong katanat pulen bat kani kala penlong bakan sasak pen ko burom ru hakakur hakashitarik jeli arjar arusau Hakasngi kaba kilai kepo jong kur nongrang ki badai na kepo jong kong tiabon nongrang kila penlong ya kejelang ban pen ko burom kerpang ya kani kalong kemi kakong Ida Shisha Nongrang kala pla ba khlempoi perkhat satya ban poi syakani ka Kerdan da ka penpau ba hakapor ba kayo e ka result civil service ukpa jong ka ula angnot bakan long IAS ndre dei namar ka jingpensul jong wei na ki ba hieng jong ka banjit ya ka IPS kan salong kumbalong banta ngadi klei mi du banta podang ret poi perkhat mi du an long phum nei yo tu ba ban mat ai ban ya thok ni kham chu poi perkhat ban long nei ban biok poi hadu kan ka Kerdan kadai ke jingku jung ble ka jing penyak linti ble da ngan ya tu hok also ka ko be confession man dia ban mi dam de na banta ibut ngamra dan long pulet hira la kapor ba mi result civil service yong yam op be IPS pinyo be sai khum kada ini kon parti khum kwa yong ba yam le biang semen hadu ke yo IS atla thai kon join nol ka join ka jumta ibut yong yam join op IPS pinyo hum kada in yaso takem ngange kini ibut lisibon bot dumde ni ibut umra da yang dah hang nei kum ni menta Hakani kasi nakaliang jong kur kum kadak ka jingpun ko buram ya kani kalong kami ka bawan ra ya ka nam ka buram ya ka kur bat ka celahi borok ka wei kal ais ngo bahar ki jain rendia ki sintio bat da ka momento trajini ban ong ban ka po jingi baki dan ki ban na ban chakri ya ka state ban chakri ki jat ban real bat kom ta ter walang idan ki pa jingi ki ba chakri ya ka state jingi dan yiso ba nakayeng nakapo jingi ba nakayeng imi jingi hi nakayeng tara jingi naso ba kani kalong kaburom ka bakraw ya banawan pinmi ya imam ban shim ya kani kakam ka bakya hadu tata ban syakri ka state walang ya ban ya kershan ya i met bat men siem hake jing duwai ki jingi nam taka jing syakri ka jingi hakan ubuno ka benta ka jing yat denti jingi ngate bo blai un kershan Kumlapan kan mau manage mar was im Solomon urus pa uklampan ya kajing urus pa ban depan kajing start kumtaro ng kalman ba imam do ini do blay ban pan kajing start ban ong kinjat ban ahe imam ban la ban syakri ya ka state ban le ya ka ka badai biang nam ta ka state nam ta ka jat ban jeng ya man shibun na so bi e baro long kajing ya lam lagi jong try la da ke background jeng ke long kajing ya ti ke ba ngimla ban mod bersadien jongi kijinya nanti jongi kijingket ke pakya kijinya nanti ke ba kabra kelan hadu tata ban na kata ka background bangi wan blay pun buram ban pun I baya ka state ro koi bakane ka brio kane ka syakri kala ban syakri ya ka state bra koi haka jing khot haka jing la jongka I badan baro kila ya ro ya I ya ka jing trai kam jongi ba kum taro ni kerban be nang trai kam na giang jongi so ba yen ai ku blay pik por baro ba ken ya kersam Aju ino yang kajian kan, Yesu yang kersana kijing dua jam free, tentang bagi member inang nak bandang tray, bandang ke service ke babiang, nampak ke state, nampak ke jat bendri, kasih jengi, nampak ke kur ke jongi, bat ro kiwe bentang ke kijing syakri ini beliau kersan bor pin kersan bor di kon jong I berorot berang hajing pulih. Habatin, pej bahaki kishab, kashab plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.